Bynta ka janmit jangkas ngi baar kawi ka trok Ashok Leland ka baton registration number NL not iwe AB iwe not prapra kala kala lendang surok ba NH6 ka surok bawan na Shillong ban net shigi Bynta jang ka apa Shillong. Ketika jingja kala jia halat lumau ba apa Shillong jang ka janmit sngi baar ka porsan baji shaneng. Ha ketika jingja kamdon kanu kanu ka jingja basngosi Henry kirantang kawi ka trok shipai ka brang kiu ka brang yat marjan bat kani ka kali bakala kala shulat salit bat kalangat ka terong ha jing syaban ha ketika trok. Ha ketika jingkala jong katrok lawan rak ka Jingdheng kali ka bajur ha ki Bynta jong ka sor Shillong kum ka kari khana Anjali ter shadu barik bat ki Bynta jong ka apa Shillong barok kawai. Hadin kat tu kat ni minit ki bor pulit ki lawan ban penyeng no e ketika trok rengkat bat sauteli ki kali khwai.